Kakazi Hills Autonomous District Council hakan retrik jeliau arhajar pusau. Kalau lumi kejingelang bagi nongelam snong, dia bahap sabar kathan municipal nak bentar banekaran lo kamram jikirang ba snong, bat kidor bar snong haka Meghalaya Building Bylaws arhajar arpuwei. Habakaran gelat patai kubor Deputy Chief Executive Member kaki HADC uba pencengan NCM. Ulithok banagal yang kesorkar jelak ladat ban aibor haki Autonomous District Council ban ajing bet ban Shnaying. Nrai kam shimladon kanu kekendon kabakru syai halor ka kamram kirang ba snong lani kidor bar snong. Kumta hakane ka jingalang lakran syai baki briu kabakwa ban yo jing bet ban Shnaying kide ban yo NOC na kidor bar snong. Bat kani kalong ban penti kena bakandon ka jinget trai ka bejan hapadang ka District Council bat kidor bar snong. Hajingade baka forming proses ya ka ban issue ya ka building permission. Mga tabikan mau bahadin baga state government kala itu yagi kum gawe ka authority bangin issue yagi building permissions. Kat kum ka Meghalaya urban building bylaws. Ajing ko ajong ki kalong ba kan syai ha ka bylaws. Kai ka kamram joki basno. Dong I have small example. Menta habagi briu ki apply ka building permission nangi na district council. Kamdon kanu ka bak deu syai kat kum kani ka bylaws. Ya kai ka kam ka babu orang ba snong di benda. Hendai na kaleng office jung itang na kabentaban pen and ball lang girang ba snong. Yung bapay habapiwan pan kanu ka building permission. Atas lang ya ka recommendation ne ka no objection certificate now rang basno ya kataru kidang ong hiba kataru kalong ba nila syule namar ba kadika kamram jungi banitelang rengkat bagi rang basno Na kaliang urang ba asnong kasnong maupat ujuda waalang uloong baha ka building bylaws arajar arpuwei kam shimladon kejengkran syai lor ka kamram jukirang ba asnong lani kidor barsnong aga berpelad ya ki sernot ban Shnaying. Ula benrap managal yang kesorkar kalau wenra ke building bylaws bat aibor ke district council ban pentreka megijaka ki bahap syabar ke municipal. Kumtakum kinong elam snong ki kwa bak autonomous district council kan pensengo sya kesorkar bahkan kedosai ka kamram kirang ba snong bat kidor bar snong ha ka Meghalaya Building Bylaws. Te ni sungtho ya gajing dan kam jong ka building bylaw hakaba ladangi ni jora yiki por ba mensuat. Tong bagi beriu gede Shnaying ko bashimala ni armala. Tenre haba pek bat haba bishar ya kani jinglong jingman kamtam ha kabedi bagi Shnaying jong beriu menta. Tikira ya shna lagi balai mala lagi basamala. Te dan kam hi ya kaba kan biang ya ka plan kan biang ya ka jingtau ya ka jingwa kanang makanang wanra ya ka jingmala ya ka jing. Jaga bashar kai hakisingi ki puar ba ki banangwan. Dekata ka dika hakakti ka jungi kum kibriyo ya kabangi ha ya kaban pek perman ba ya ta. Tenre ka jing angnut na kalian ka jungi kum kidor barshnong ki baha akini ki santri ki senjuk akini ki santri ki iriya ka ba. Habangi puli ya kanika building bylaw. De kamdei ka building bylaw jong ka district council ka de ka Meghalaya building bylaw ka bahashana da ka urban affairs jong ka government of Meghalaya. Ya kaba hakani ka building bylaw la pau baka authority ka tang kamuda bat ka district council. Di kamuda kan pay ya municipal area bat ikini ke scheme area bat ya kiwi kum ki special project. Di hentai na kabenta ka master plan area tela IT ha ka district council ya kaban issue ya ka building permission. Di hentai abang ingi pay ya kini pat kalong ba kam shimladon ka rule lani kam shimladon ka kamram lani ka jikit kli bat ya ka ikhtiar jong kidor pasno tede halor jong kata ya ka ba ipangiwan ya ka ban ya kendu hang ni mentare janmit ka ba ni dawa nama ba na kalian jong sorkar jala kalawan ra ka ai bakal IT sya ka district council ban pentre kami gani bana kalian ga jong ikum kidor pasno ni dawa bana kalian jong ka bo jong district council kan ra ya kani ka kubor sya kabor jong ka sorkar bana kali nga jong kidor basnong ni kwa ba ka ikhtiar ka role bat ya ka responsibility jong kidor basnong kadai bandrung ha ka bailo kenang balasai kidor basnong kin scam
ka district council kan scam namar ba kumbalong himanta ba kadai tangkum ka kortisikol kadai tangkum ka kortisikol haba nakaliang juga district council kapan nangi ke dor barsinong ya ke NOC lane ya kata ka occupancy ban ai ka recommendation haka occupancy certificate tian rai habangi bisyar pat hakani kalau hendai kam simdon ya kata ka jing betha telesi kani kala banbu ya ka jing ma ka khaw na ka benta kani ka institution ka jongi kabakum kitong shwa man shwa ki jongi i la saindur haman la kawai agawai kasinong tegare kata ka bangi da anu tenrai sung tonak bana kaliang jong UCM lengkat haga jing yedon lang ba deputy CM but EM in charge ba ki officials jong district council ba kila ai hangi ya ka jingkular ba kila ai hangi ya ka jingkular badakum komnoru hapo jong ubnai Julai ken wanra ya ka bylaw lane ya rules and regulation ka penkre na kaliang jong district council ba na kaliang ga jong ngi la ken tu ba kinile kat bala ban penkloy ye kani kam khnang makanom don ka jingta na ka benta ki nong song ki jongi kiban kam ya ka building permission te shushuru namaro balai ban kaliang ga jongi kum kidor basnong ru ngi long concern ban ngi long sincere bahan na ka benta jong kani namar ngi layo i ba kum kiniki bylaw te bangi ngi sheptiang ba yo kadai tangkum ka kampung bi dan ga jing pentami namar bangi kenma house nam araja kasaw ne house nam araja kasam ki wabo ni dor barsinong gi jongi kim priang ye ga jing wanrung jong muda kim priang man wanrung ye jong muda se ki dor barsinong gi jongi lani se ki jurisdiction jong isnong gi jongi ki ba ha ka schedule area te halo bi de bekati ka bentaru ni i ba yo kadai tangkum ka kampung bi lani ka kampung thami na kalian jong ka sarkar ya ka ba na marba ki pai ba kimpat priam ya kemuda kishu IT sya ka district council ban pentrai kam ya kane ka building bylaw tede na lor jong ka ya ka ba ngingi priam ya ka building bylaw te handai ka dai ban wan da ka takor kom ba ka bangingi ang no hena kalian ga jong ikum kidor pasyon golong ba ka building bylaw jong ka district council ba kanda don hiru ka jing pentikna na kalian jong ka sarkar ba haki sik schedule area ba na kalian jong ka district council kala ban frame ya ka rules and regulation na ka benta kini ki shinong ki ba ha ka sik schedule area